Dia kaba ngisem kaba long perla akan ikan tu akan ikituk perten. Jadi kini mo ngasu kentok kumni harum. To kajinya tu ka kam ban kerpang ya ka benta ki kentai. Da ka mabu iki kentin kumni mo. Ikun cenderang jok kali a. Msimong ki kun cenderang jong Jacob mo. Yung ki kun cenderang jok kali a ki bakal ka yo Jacob. Akan dekat ka wakatsan. Nang tang yo puli ki kun cenderang jong kasilpa. Akan dekat ka wakat pra. Nang ta ki kun cenderang jok ka Rakel. Ki dekat kat kendai aku a. Bat ki kun cenderang jok ka belha. Akan dekat ka wakusan. Di kini kipa hakarkom ka wakarpang. Wat la shim la nyau yaki hakathop jong kitu ki khun ki bami nakasangkai ki jong u Jacob. Saya mata lembut la kedau kerpang yaki kentai kemudian dak ba ai burom yaki baki khun sedang ki dei naki baki kha ya u Jacob. Dia ka bai dei bade baki ni ki kentai nong wei bade ki ba shong khai ki khun jong Jacob sim kum kun kusa ukun ka tinja kanan ka dekat ke sipo. Nang ta bade ki balakha nak asina haka dekat ke warpo. Tika ni kaya thu yangi ba wat la kim shimrung jingken hendrai ke jingkar pang ke jengki am shim la kentai ki sherot. Tengnya jam no shikti jingat ho ki bakat do mo. U Joseph u ladon bepah Egypt. Ya uru la nyau kum kemensim kabalet si Egypt. Saya mengani la nyau ya Joseph kum kemensim kabalet si Egypt. Nomor syadi marau ni kong. Di kumta ki mensim ki badai ya ka yeng u Jacob ki belapoi si Egypt ki long baro hinyau pongon. Te kumno ta kami ta jingken. Hendriu pun rimut ki bangila ipet Yeshua. Tu ki kun ki ksiu bat ki ksiu tun ki jong Jacob. Henlang ya ude ki umut yu Jacob. Bat ya ki laingot. Bat ya ki laingot ka umut yu Joseph bat ki arut ki kun serang jong u ki badan lepah Egypt. Baro kami hinyau pongon. Bahasa yang itu ningkong ketu kandu penriu tementai ngimi nyau pau hatu kedekat kaba penyau mo to kiba kalam lakan thup lang hakan ni kejingken kide ki tengah u Jacob bat ki tengah ki kun joku antai ki nong trei musim lanyo ki merau bat ki we de di bet hang ni nang ni thup perteng kolong bet tek tang ni kiba mi nakasengkai ke jong u Jacob untuk berpila ong mapi meneh di hang ni kabai dia buat ikan nong ke pasal pun riu ya ketuk perteng ni pun kut hang ni kan ka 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 cái bang yo na cái bang pipen I gila ban ong ba ka jingken jong kan ka thu kerteng ka badon hakat lenong wasau pun rio kitab Genesis ka shai ba la shim jingken be thik ya ki ba mi be na ka sengkai ka jong u Jacob ko mut ki khun ki ksiu ki shamram ka ba ka shupen long inga ban perkhan baka number ka ba kut jong ni ka khot ka ba ar nyo ka long nyo po ngun ki try hok ki ba mi na ka sengkai u Jacob ka ba mon nyo po ngun ki try hok ba mi na sengkai jong Jacob umot ba Jacob ukpa ba kita ki kun ki long nyo po ngun ka shim jing ken ki ba let cher Egypt ladang ingkat mau ya ki session ki ba ladem
ublei ukhot yowei ubreu ya u Abraham. U Abraham so Abraham. Naga kerta naga sngi ka ba ukhot bat ba kularu ban ai do ukhul ne sembai nak sengkai jong u imat ladangam bakala kala simpor komba ar kusan snem ei bon kai o Isaac. To now Isaac ban pen kha yo Jacob ngam tip kan no ka simpor ka jalan tang ba imat kala kham jalan. To now Jacob pan bon pen kha pat ya ki khat arot ki khon chenrang ki jong u bat ka khon ka thei ka wei ka tar imat kala simpor ba. Tika eke bang bon ban ong pan menta ni ka khat kai thu ingi bakini ki nyu pomot ki rung shari Egypt. Tena ki eki bangila ba so thu na ring dor na ki khana ke ba pher ba dana kot ba kumju na ki benta jong ka kitab Exodus tertel ni shemba ka number jong ki khun ujoko ubakalau Israel ka kalalong ka jaj benriu Israel. Te imat ladangi wat shu na ki benta jong ka benta jong ka kitab ki bakham sedien mat yo ru ba ka number. Tegai ngomong ban ong kalong ba ini iwe ubriu te na u Abraham na Abraham so Ishak na Ishak so Jacob na Jacob so ki khat armut ki bakal lalong ki khat ar tali la ki khat ar jaj ben riu jong ka jaj ben riu Israel na fa ka dei tam sot Dato na ka eke ba pipi ong mentan te yo ba kidan pada hi basong tu bakla ba pi ong nau Abram so Abraham ka tu ka ditang ka jingjer kete ben galak ande ka teng jing ha kala kete antana Jacob so yo Israel buliu ka ditang ka jikla kete ha kamut ya ka nambar jaki beriu ka itu ha di ka jing roy tengilai i na ka jing bomdon jing kermen jong kasarai bani okun menta kila nang roy te ban ong pada hadir ba minsal yo ya ka nambar ka bati kana kata te ngimnang ya ka ban ong nambar ka kombu jingken ya kini ki bami paten shim labu e baro te ha ha Andre kidak kishin pada ki ya thu ki pen i ba ka long ye long sem ka jong Abraham ter ter ka roy kat kum ka jing thmu ba ka jing bai renti ka jong ublai ha ta ka shage sakoi ka panyo stor mentang yo i te mentang yo i ling ba ka ni kalandong ba ka yeng ka sem ko jong Jacob kirung shari Egypt kamut kirung shari nong wei kimi nakari kanan kamo oblei ula kular ya ukpatemen jongki Abraham nanto kimi kile sha Egypt shari nong wei bat kumbala masuk ho na poi hari Egypt kamut ki shong ki sa ha ka wei ga zaka bat ki roi de ka banga so phala ka long balei ga le